Ni kedai Batisi TV. Bat pidang pet yaki kubor paman kesni. Balawan rasya pidang Modrina Auto Enterprises Maulanong Kwar TSS Road Shillong. Ringkat bat ka Orange Nissan Lums Hop Ho Shillong. Wan bantiet yaka kali Datsun ready go batamai. Kabas kem bat bidor. Kilong kemi jong ka sinong turso nong klep ki badan hapok ka syatri jong ka Banlam Jingshai Village Organization haka khat nyu tarik ubnai risau arjar arpo nalor ki jingwan ra ya ka khoj ka suba hapok ka sinong ka thau kilapan pauru ya ki jing ba ki nong rep kila shakta haka thain turso haka ba kila karpat ya ka sorkar bakan phai khmat lem sya ki jing ba ki nong rep haka ni ka thain ki kendo dagi pongut kilong kemi jong ka snong kila mi ban pun khoj ya barok ki benta jong ka snong turso nong klep bat ka thong ka bagila bu akhmat kalong ban khanglat ya ka jingbret pathar ya ki plastik bat ya ki jabo jabain hapok ka snong ka thau Kumno ban wanra ka khuj ka subah pa chnong ka thau ngila be na kalyang ka village organization ka jungi ban tresnong ku basan sansin ha ka sisnam ban pan khuj ki snong bat ngila hukum ya ki long kbi ki long kpa bakin snang ngila ki jong ki kun ki ti ki jong ki bakin nomde ban ber pathar ki plastik ki ba ki ra na ki dukan bakin nomde ban ber pathar ngilele ban bu ya ki dusbin da ki kinja plastik bat ki tin ban berat ya gitu ki plastik ki badon hapok ka haman laki ki kun ki jongki ki ba ki ra jingbam ki pha bakin berat ya gitu ki plastik hapok ki dosbin ka thong ko jungi na komenta komno badon ra ya ka khui ka suba ha ka sno ka thau nila arai bana kaliang ka jungi kum ka bile organization wangin pen i ya kan uksa ka babha syaki pat ki dong bakin but ya kan uksa komno ban wan ra ya ka khui ka suba hapok sno ko thau nang ba kinla ban le ya kabadam kam ban pun khui hala ki dong ki kham tam ha ka sino ka jengi begini i ya uso ba pharnai ka sino ka tha ko jengi nang ba ka jing tre sitom jengi kum ki SSG ban tre na ka banta ban pun khui ya ki sino jengi man la ka por ni pen pau ya ka jengi halor jeng ka phang kum ba kil ila dep ban batai ha kani kapor na kaliang ka jing ke dengan kendu na kadaw ka ba yap ki snyang bat ing te na kaliang ka jingi kum ka village organization terso no klep ni penpau susu ka jing singdiaw halor ka kamreang jingi khamtam na ka benta jong kine ki lunging ki baduk bun na ki lunging ki badon hapok ka terso no klep ki jingi ki ba dehok banyo ya ka ration card nre kat haduk menta kim la banyo ya ta ka ration card nre ni penpau ko jing singdiaw namar kat kum ka thong ka jungi idon ka thong ba kumno bangin la banrat dingkhong ya ka jingduk kum ba na kaliang jong ka skim NRM ka wanra hangi hapok kisnong ki jungi na ka benta kumno bangin la banrat dingkhong ya ka jingduk tikum ta na kaliang ka jungi kumno ngin na kaliang jong ka village organization terson klep ku jungi ya le ban thau ki lat kelenti kumno ban wanra ya ka takaroi ka par ha kaliang kayo ka kot kham tam barat dingkhong jingduk tingi kwa ban kaliang ka sorkar bakam de ban pe siling khmat bakang ngikwa ban kaliang jong ka sorkar bakan pe khmat sya kini kilonging ki jongi ki badon hapok ka terson klep ku jungi ki badon hapdeng ka jingduk ka jingkerdu bakin penyo ya ka ration card namar kot kum ka jingi ka jongi ha kini ki snam ki balale ino syadin kalong ba bunsin tip ka sarkar tip nakadaw ngimla ban sungthu nakadaw ayu nane nakano ka daw ngimla ban tip ya ka kam jong ka office nre bun habang i ya ka jingyo jongki ya ka ration card bun sin ki syayo na kitu ki ba khambit khambiang nre kilonging ki baduk na kiduk tam long kimla ban yo ka ration card tengi penpau ya ka jing sudiaw ka ne ka por kalong ban kaliang jongi kum ka village organization terso no klep ni penpau ya ka jing sudiaw bat ka jing kerpat sya ka sorkar kalong ba bakan pe khmat syangi kum kinong syong snong ki badon kita kicing kum hangi kum kinong kendong bat kinong rep ki badon hapok ka tersono kelep ki longying ki baduk na ki baduk tam ki bamla ban yo ya ka ration card te ngah kan kapor badon bat kerpat sya
kibor bahalor jang sarkar bahkan makin pe khmat hoi jaga jing sisia ha kita kibrai ki balal dep na kaliang jong MDC jongi ba Charles Semarngar ila pelong ya ka jingelum nyalang hapo jong kamaran football terso pelun jongi ban ra kita ka jingut jingnam jongi ki pai ba nang chong na ka benta jong ka ration card mereka hadu mentah sisen gila lum ni kita teng ki ong ba ai kita teng ki jongki bagin penyo ya ukhau ba yo hindre onda la yo tu khabo yo ni siam penban ba itu ki badon ha ka ration card itu ki ba yo biang na ka ba ya tu khau mereka kaliang jong ki bom yo ya ka ration card ya ukau khau yo kimla ban yo bat kunjuru ya ukau badai ban yo kimla ban yo ki yo biang kitu ki badon ka ration card kitu ki yo biang ya ukau tena kaliang jongi kum ka village organization person klep ka ka pangidon bandawa kan ka por kalong ba ngikwa ba na kaliang jong sarkar kan pe khmat yang ni kum kum ki badon ha udeng ka jinjuk ka jinterdu pau ka jisu diau na benta ka jingrap jingrang jongi hamtam habang idu no ya using baro kinong rap hanya ka sinong jingi la kibun ki baladu nong using de hamtam ru na benta ha ka bari jingri ru na kaliang jingi ki nong song sinong baro bun ki ba marketing ho la banong ki bayap na pedeng gini baro ki ba ri jingri la bandan ni tu saupo sanpo tuli ki balayap tang ha ka wei ka ying ru ki namar ka yap bat ki kun ki don ka artli lembat ka kemi jong ta ki siang kun siang ki layap lang ha tuju using dai nujor tang ki long ying ki ba rap bunru ki don da ki laipel berni saupe berni untuk ha ka ci berni udon kumba frapo kilo ha ka ba ya dei bat ka jigdo nong jong sing bat kumjuro kita ki barap ka satam umiam ki ka ha ba ya dei bat ku ba kumjuro sing long ka mentau snem la panjula lot ko umma tenga ngadan ban kentulam su ki bor jong ka sokal ba kin ai ka jingerap yang ken bangin kum ki kinjas skim kum mah la ban ong kum kiskim hi makin ai ka jingarap ini kamtam ha ka ba ngi shane ngi im data rep karyang ki kamduna ki bateri kam sakta tena kaliang chunga ai ka jikuble ka bakra we na uta juki ban nga ai ka jisungu sibun na uta juki baki lala ban le kumne akan ka por baru sajisin na kamta kini ki jingri ki jingduk jungi men hakato mutaru gidang yap hi kini kisnyang ma kisnyang nani baki ladon bagi sopo sanpo tali kisnyang bayap pok senong tau jungi sisin I doktor po veterinary na blok ilawan monpe tangba hagijisha gadi ban betip lang siya orang senong hendrei na kadau tip na kadau bom lakyar kimla ban betip te hadu mentaru ngimpat yo kata jingerap na kata gini jingri jingdup jungi di bala suyap itu baru nak tagi mareng jengi kumusing muta usnem ngi kalong ka jingdu nong ka bakrau nak muta jengi kinong rem kawiru ba kador ka kamduna kendian mat ka jingdu using bayap teram una kambun teng don gibreu ki bilong ying ki ba rep lagi sanfau berni long ka jingdu nong ka bakrau nak muta jengi agisnem kalau ngejing dunong deki lak tampi kadai ngejing dunong nak mental jungi ngisane ngi tang dosing bad sunsar badu kuba bangirap tak tohne Henry ya ki kam sarkar ngi duna ba ki bayo nak ngi jaga kamtam nak ta gitu ki bahasa pampung kumai ki han wa miang menakane badu sebab ni siang badu kubai mentau senem dunong kalau gajing tunong ke bakrau nak mental jungi ki pai pak no susnong apo jo kane kathan berke ria sini nga kerpat sa sarkar ba kan pelam nak mental jungi mo ki nograp sa kane ge jaka ngi im tang dakarep lada ngi mutang usnam ngidu ki dingi jingrap jingriang mentas ngilong kerdu ngim yo ka bam gadi ke babiang te nga kerpat sa sarkar ba kan pelam nak mental jungi kumno bentau ki lat ai jingrap nak mental jungi ki nograp